Matip ngayak pulih hai ni hai. Bagi sendang bayo breu am. Ki em news nam tam. Ya kitu bosong morwai. Komamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so napkin chong mea. Mea Ktang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Disu! Nung sakit, hati. Allah. Ka Jingiakynad hakasnong litan ka bahab ha Ukral district jong ka jala Manipur kala Nangjur hakabakalami ka Jingiakynad judgment riu hapadeng ki judgment riu tangkul naga bat ki judgment riu kukizo ka Jingiakynad kala sedang tang na idau jong ka jingsa syo jo weu briu bat kala pur hadu bandami ka Jingiakynad plu ya ki yeng gisam jong ki briu bat ya ki yeng sorkar ha ka step jong ka singihat majai ki nongsong sinong ki laphat karat marsin yos ngau ya ka jingsawa ki Ktang Suloi ha ka baki riu pajba ki ra Suloi wat hakmat ki pulet ki sipai ru ka sorkar kala pha bon perton ki pulet bat ki sipai bantem ya ka Jingiakynad bat kala penjari ru da ka korfiu la khang ya ka internet henrei ki pajba ki mi bacha surang ban ya peninia bat ki bor jong ka an Disu! Nung sakit, hati. Allah.